Upu tharo lane upu sarau de kupu belas lemha hangi ki khasi nadu endai kulong kuma. Bat uni upu tharo la itu ya u daki pau hajar senam menchua wat haka Bible ru uladan gejing tho. Pila aban ciam bala tho ya uni upu tharo haka Bible haka kitab Exodus ar khandai galanong gedekat ke baar. Ya uni upu tharo la ong baki khasi ki bang phaban bam kham tam lele haba yo bat ka do snam babun nangi ngi yo sabandaj ya ka ktila jongru namar bala bang e upu tharo bat ka do snam khendiat haba phai shekaru kom shet ka jong uni upu tharo la ong baki shet da u khau khasi da ka ba pedam shuwa yu u khau ha ka hadin ka to ka ne sajal no ya ka nang ta ya u khau bala pedam kisadung ha uthlong hadu bandani Kenang ba ukau kupu unlong ubani dai ban kersi hakashalani kabani daka jar kabani the ya ukau kupu haka saan khle daka kti bat saking daka siang ya ukau kupu hadu ba unda ka saan haka ba pendenkam kadai ban long ka bala pentnam shuwa bat sadabu pen jaru harun ka kadai ban long ka ba shus aj blam ka jingkle ya ukau kupu kadai ban long hakata ka rukom ba ukpu ude ban rben lane stang lada ja ba ka jingkle ka stang lane ka bun upu tharo un sa jempalan lada ka jingkle ka rben ne duna pat un sa e ka rukom kle ya ukau kupu ka shong ha ki jat khau lada shet pu tharo da ukau menri de ban kle duna ka ban ye ki we pat ki jat khau khasi ya upu tharo ki shet ha ki khiu sarau don kam ka wei ka khiu shet ka khiu sarau ka bakum ka peliang ka baki khat ka khiu kmi ka don ru sa ka khiu jingtap ka batap ka khiu kmi ya kata ki khat ka khiu khun khnang ban kham kloi ka shet de ban pendon kam artali ki khiu khun ban tap ka khiu kmi ha ba shet pu tharo ka ding ka de ban me bha ya ki khiu khun ki bu lane thang ha po ding bakin khluit lepa ya ka khiu shet ki tiu ha ding nang ta satong yu khau kupu habala dep khle bat the haka khiu kabala tiu pen khluit ading mar kum ta satap da ka jingtap lane ka khiu khun kabala dep thang pen khluit lepa don ru ki bada senraj khindiat halor ka khiu khun anda haba kitab yak u khau kupu kumta ka jingkhluit jong ka khiu kimi ba ka khiu khun ka bana lor ka sandur ya upu tharo tang kumba ar ne lai minute ai upu tharo ulai kata ka bamun anda ukpu hapo ukhiu ulapu sakhat no ya upu tharo da kasiang ka dei banlong ka bastang ka banep na khmut nang bansuk haka bakhat ya upu tharo kumbala ong haneng pendengkam atli ki jingtap lane ki khiu khun hang ne ban kham kloi ha bashet kata ka bamut kat baka wei ka khiu khun ka dang tap ha ukpu bat ka wei pat dang sang pen khluit lepa sa song ya upu tharo haka lakai lane haka lamet khnang ba un chong jam ya kene ge jingtep la shim na ki nong chet pu tharo lane na ki long kmi ki blan nang bat mlien pha ban chet bat ban khle ya upu tharo ki ba batai chapang kumno ban chet ya upu tharo u balong u wei ni ki jat pu bla slam tam hari khasi haka jat ban riu jongi kham tam wat haka Bible la tho ya u khnang banginom klet no ya kane ka tan rai la chong kumta ngi wanra ha kane ka video ye jing batai bakat to kat ne khnang bangin tip namar lada ki wei ki jat benri ki kli yangi hato shet kumno ya upu tharo lada ngi dai ki khasi ngim tip kan long ga jing le ran ka bakrau